Shi mudui da ka slap. Kan long kumno tharai? Ka um ka ngam lut baroh shapoh khyndew. La ïap te me. Mem tip ei shuh re. I dang bun bah jaka shane ma. Nga tharai i dei ban pyntip na ïa ki briew sha sur. Ki briew lei mynta ki thied, tang ban ïoh lum jyntiap. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. This is a joke! Even if you want it for some money, this is a joke! Hadien ba ka jingshah kren beiñ jong ki lai ngut ki samla kynthei kiba na ka jylla Arunachal Pradesh ha kawei ka briew ha Malviya Nagar ha Delhi, kaba la tip kyrteng kum ka Ruby Jain, ha kaba ki pulit ki la kem ruh ïa ka bad ki la pynngat kyndon ïa u lok jong ka, u Harsh Singh, ka Myntri Rangbah ka Delhi, ka Rekha Gupta, ka la pynrem jur ïa kane ka jingjia. Haba kren shaphang kane ka jingjia, ka Rekha Gupta ka la ong ba kan leit ban ïakynduh ïa kine ki lai ngut ki samla kynthei kiba na North East kiba la shah kren beiñ kren khoh, bad ym tang ïa ki, hynrei ban ïakynduh ruh ïa baroh ki samla kiba na North East kiba shong ba sah ha Delhi ban sngap ïa ki jingeh jong ki bad kan shim ïa ka rai kaei kaba donkam ban leh na ka bynta jong ki, bad ka la ong ruh ba lada ki don kano kano ka jingeh ki lah ban kren ne thoh message sha ka. Ka Rekha ka la ong ba kino kino ki nong India kiba wan na kylleng ki bynta jong ka ri kynthup na North East ki dei ban sngewthuh haba ki don ha nongbah Delhi. Ka la ong ba ka jingwan jong ki sha Delhi ban kamai jakpoh ym tang ba ka pynmyntoi tang ïa ki, hynrei ka pynmyntoi ruh ïa ka Delhi bad kan ym ailad ba kin shah kren beiñ ne shah leh tohmet. Delhi के मालवीय नगर में नॉर्थ ईस्ट की हमारी बहनों के साथ में कुछ लोगों द्वारा जो दुर्व्यवहार हुआ, ये घटना मेरे संज्ञान में आई। कुछ इन्फ्लुएंसर्स ने भी अपनी वीडियो में मुझे टैग किया। मैं जल्द उन बहनों से मिलूंगी, पर मैं ये बात कहना चाहती हूँ, इस दिल्ली पे, देश की राजधानी दिल्ली पे हम सब अलग-अलग राज्यों से आए हुए लोगों का जितना अधिकार है, उतना ही मेरे नॉर्थ ईस्ट के भाई बहनों का भी अधिकार है। आज देश के सीमावर्ती राज्यों से वो लोग दिल्ली में आते हैं अपना जीवन यापन करने के लिए, बड़ी मेहनत के साथ में वो काम करते हैं और दिल्ली को गति देते हैं। कोई भी दुर्व्यवहार उनके साथ बर्दाश्त नहीं होगा। जिन्होंने ऐसा किया, उस पर कड़ी कार्रवाई होगी। मैं ना केवल उन बहनों के साथ में मिलूंगी, बल्कि नॉर्थ ईस्ट के बाकी साथियों के साथ भी मिल करके उनकी समस्याएं भी सुनूंगी और समाधान भी दूंगी। किसी भी तरह की पॉलिसी की जरूरत हुई तो वो भी बनाएंगे। कोई भी समस्या हो या समाधान हो, आप मुझे सीधा डीएम कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।